snap yêu tàu trai và ngày dân bằng sakhi nagawi ke jaka sugoi ke jaka snap inga kam dan jingbot ani ban pet nga em dan jingbot rai to ngin snap yu ye ke jing shisha na ke tien ke jong u ka bo shakri barit jong u don ye ka ban prisno prim jong i kata ka ba kong san e ba ngai ngo yu play ba kat ne pyo wan ngai scam ka jing wan ka jong phi u play don ka jong ka jing thu nagam ta jong phi ke bo wan ban pet mp ngai yu play don la ko pa ka jing thu kermen scam bo play un le hagani ka jan me len bagani ka jing shakri kim ye yo hagani ka por so she seen I tumrasan moderator kore shibo ni ki panyang ki jong phi nagavanta ki parlok ki jonga ki be sunran yanga bat kumjuru nagam tailati ai khuble ya ki pastor jonga presbytery ki don ki banga ithu bhaya ki bat kumjuru ki teman besan juga presbytery ki dukhat juga committee jong ki balang fair ki bapo juga presbytery ki longpa ki longkme ki khon samla shenrang bat kanthai ki hep ki barit ki balak mandon bat ni hagni gopor samla ki rangba ni ramang gopor nakaliam kena sina di lai kai wakot di oyong na pagmat na borwa iba yewet de scam di kai belum sebentar juga sebelum ini buat ikan kambat buat ikan kamsaknya di dalam bajet beliau pada kali dia kepada luspa astag swa nata cipta cipta mari dan kita ilmu iswan ini bat bon tradisi